ladan na ki MP jong kani ke jela ke jongi ki ba penlik sange ya kani ke jing tho ka ba ki question balai ka rung dang ka Khasi language balai ka rung ka garung language ngalawan pai na Delhi mangi attend ya national convention nga din ngayo ni ki news clipping ki ba mi na ki media ki ba ya day bat kani ka important issues bangi ki follow up ko mi gini ki belong dok long senam ya jai perin jungi kom ka ktien ka thli ka thok ka ka language and script nama kala ada nupa pok ain petition charge kuri India article 30 35 kala batai pa khamtam ni ka article 29 kala batai lupa ka kani ka language ka script ken ka ktien bat ka jingi ka thok ka tar ka dei benong ka we na ki hop long try jong ki ret pa te hadien bang ngapai bhai ka ki jing ya tai khamtam lain nak kalian ka sarkar hagawai menteri rang ba do jungi la flip iki papers hang to openly in the house but I think namar be miss out ni balai imlong importance dai kani ka very important documents ila miss out kata ka di ka documents jong ministry ka ba house nem 8000 khat khandai ka santrik ummaj 8000 khat khandai ka government of India ka GOI ding ba ka ministry of home affair kala pha ka we ka shithi ba kani ka shithi ka ba kila pha ka di ka subject ka dai inclusion of Khasi language in the 8th schedule to the constitution balapha the under secretary jong kani ka department jong kani ka ministry o PK Samal uni under secretary hang ni ka hakani ka jingtho ka jong la batai shai ba na padeng ki artli languages kani documents ka wan na government of India GOI ka ministry of home affair ka ba under secretary jong kani ka ministry u PK Samal ula ai kani ka jingtho ba na padeng ki ki baminta artli ki languages la include haka e schedule but na pring jong kita kidan ki demands jong ki babon balang jong ka ri India hi brok away ka ba kila ai ki jing tho sa ministry ben rung hi ktien ki jong ki tin na pring kita live ho pratali ki languages ngan chukuli nang ni demand for inclusion of 38 more languages including Khasi have been received kila yo pediang. As the evolution of dialects and languages is dynamic, kenu kila batai katu ka ayu. Thus, both the earlier attempt through the Part 1 1996 kadan kini ki committees ma kidan ki committees bala set up hatu kapor house nam khanai span khandai phenreu but house nam 8000 lai kawai ka committee ka sitakan mahopatra committees kila evolve but kila pet tho ya lor kini ki jingdan kam ki ingredients ki badan kam ban pen long legal language kinu ki ktien ki bala ya ki ba dangkren ba ki badan kam ka jing itho hakari India that the government is conscious of the sentiments and requirement na dena kata ka daw la tho hang ne ba la include ya kini ki like pratali more languages to be included in the 8th schedule but annexure jo kani bala pharo ka press information bureau government of India ministry of home affair haka 800 tarik Julai itu kat kum ka ST ke jongki IST ke jongki inclusion of languages in 8th schedule hang ni ka number khat phra iwe hado life phra Angita language Banjara language Basika language haka ni ka number khat phra Khasi language tu la highlight ba por biki juba kan kila I highlight ba kila I bold letter Khasi language number 18 but 38 ka bakat do ka language bala la propose ban include ka de ka tula language tikani ka language la ai ka na ka de ka way na ki propose language ki ban rung inclusion of languages in 8th schedule ka ban rung ha ka 8th schedule ha ka next session the 2019 de kani ka jing thmu ka la ya cha khaman re ha ni ka por raj Home Minister to Kapor Rajnath Singh hiam no na kajing long Home Minister but one no do Amit Shah hadir to hadir ka COVID kani kapor pu ka penmi kani kadi hapor budan mau de mentah Amit Shah mo ban follow up ya kani ba la tho ru de ki dan ki seng nang ni ki bala tho kum ka Khasi Author Society but it remind ya ka ministry halor kani ka shithi but ka ministry ru kala om ba kan ya chakmat ya kan ni ba kan penrung ha next session mereka pakin dit kalong ba la dan na ki MP jong kan ni ga jela ga jong ni ki ba penlik sange ya kan ni ga jing tho ka ba ki question balai ka rung dang ga Khasi language balai kam rung ga garung language
Kabaling ngok kalong ba kita kinong yalam jongngi ki badai kinong mi khmat jong kani ka jela ka jongngi Meghalaya kim sumdan kata ka jing so kemen lalangi alias ngiyok ka wei ka langwe jong ka state bandrung ka banyo nak ka jing thu nak mentang but kentang dan ken ka effort ka jongngi lang baro manginang la pen pai kata ka language ka bakiwi ki kwa pade bakandang rung ngai hakis nam ki bansawan